U nongïalam ka seng Indian National Congress, u Rahul Gandhi, u la ïoh biang ka lad ban ïashim bynta hapoh ka dorbar ha Parliament, hadien ba u Secretary ka Lok Sabha Secretariat u la pyntip ba la weng noh ïa ka jingpynbna ba la mait kyrteng ïa u kum u MP. U Rahul Gandhi u la poi ha Parliament, ha kaba ki MP jong ka liang pyrshah ki la pdiang sngewbha ïa u. Na ka liang une u nongïalam, hashwa ban rung hapoh Parliament u la leit ha khmat jong ka dur mot jong u Mahatma Gandhi ban pynlong ïa ka jingduwai. U Rahul Gandhi u la shah mait kyrteng kum u MP ka Lok Sabha ha ka 23 tarik u Lber 2023, hadien ba ka ïing bishar Gujarat ka la rai pynrem ïa u halor ka mukotduma haba ïadei bad ka jait Modi. Ha kaba ka Gujarat Court ka la rai pynrem bad ban set patok 2 snem ïa une u nongïalam jong ka Congress. Rahul Gandhi आगे बढ़ो।